Ngin shim na ka nombar 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut. Jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka khyllipmat na ka bynta ka jingïeit kaba u theh halor jong ngi iwei pa iwei. Ngin nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingduwai pynkhoid mynta ka sngi na ka bynta kiba pang. Ngi duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh lashai ka sngi, ba baroh kiba wan shim bynta kin ïohmad ïa ka jingai ei ka jong U Trai ha ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingai ei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh ki pop kiba ngi la leh. Ngi ïohsngew ka jingïakren jong U Blei bad u Moses halor ka jingtam sneng bad ka jingmutlop jong ki paid Israel haba ki la klet ïa U Blei bashisha bad ki la mane ïa ki blei thaw. U Blei u la sngewsih, u la dom. Namar ba kim shym la sngewthuh ïa ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ki. Bun sien ko hynmen ko para, haba ngim sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei, ngi kylla long kiba mutlop, bad ngi kham ïeit ïa ki pop, ngi kham ïeit ïa ki jingmlien basniew jong ngi, khlem phai sha U Trai. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi ha kane ka khyllipmat ban bret tylli ïa lade ha ka kjat jong u, da kaba sngewthuh shai kdar ïa ki jingtlot, ki jingduna, ki pop kiba ngi leh man ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, ngi long ki nongpop. Ngi la bakla bun sien ha ka kren ka khana jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi. Sait khuid ïa ngi ko Trai. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei shuti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai ba ka bor U Trai kan paw ha ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki hynmen ki para jong ngi, ba ngin long ki khun kiba laitluid na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki jingjynjar ki jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program jong ka center, khamtam eh ïa ka Inner Healing Retreat, ïa ka jingduwai pynkhoit ïa ka met bad mynsiem, ba bun kiba wan kin ïohmad ïa kane ka jingaiei na U Jisu. Da ka jingduwai sngewrit ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba men pynïaineh ha ki hukum jong me ïa ki shakri jong me, ïa kiba la pynbeit da ka jingpynshitom lade, bad ïa kiba la hikai da ki kam babha. Bad to ai ba kin poi suk sha ki jingkmen Paska. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Exodus, ka lynnong ba 32, ka dkhot 7 haduh 14. Ha kito ki sngi, U Trai u la ong ha u Moses, Khie leit hiar noh na kaba ki briew jong phi, ïa kiba phi la ïa wan ïalam na ri Ijipt, ki la pynkhemraiñ plak ïa lade, ki la ïaid kynriang bak na ka lynti ba nga la hukum ïa ki. Ki la thaw na ka bynta ïa lade ïa u khun masi ba shu saiñ. Ki la mane ïa u bad ki la kñia ha u. Ki ong artat, Kine ki dei ki blei jong phi ko Israel, kiba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt. Bad U Trai u la ong ha u Moses, Nga la ithuh ïa une u paid, bad ha khmih, u long u paid uba mutlop. Te kumta, ïeh ïa nga marwei, ba ka jingbitar jong nga kan ïoh wiang dieng ïa ki, bad ban ïoh pynduh khoit ïa ki. Hynrei ïa phi te ngan pynlong ka jaitbynriew kaba khraw. Hynrei u Moses u la kyrpad ïa U Trai U Blei jong u, bad u la ong, A Trai, balei ka jingbitar jong me ka wiang dieng pyrshah ïa ki paid jong me, ïa kiba me la ïalam na ri Ijipt da ka bor bah bad da ka kti kaba don bor? Balei ki nong Ijipt kin ïoh ban ong, Da ka buit sniew u la ïalam noh ïa ki, ban pynïap ïa ki ha ki lum, ban pynduh khoit ïa ki na ka sla pyrthei? To phai noh na ka jingbitar ba shyrkhei jong me, bad to keiñ noh ïa kane kaba sniew pyrshah ïa ki briew jong me. To kynmaw ïa u Abraham, ïa u Isak, bad ïa u Israel, ki shakri jong me, ha kiba me la smai da lade hi, bad me la ong ha ki, Ngan pynroi ïa ki khun ki ksiew jong phi kat ki khlur ka bneng, bad ïa kane ka ri kaba nga la kular, ngan sa ai ha ki khun ki ksiew jong phi, bad kin sa ïoh pateng ïa ka junom. Te U Trai u la keiñ noh ïa kata kaba sniew kaba u la mut ban leh ha ki briew jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 106, nombar 797. 797. Duwai antiphon ba nyngkong, ki dkhot 9, 20 bad 21, 23. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, jingleh hi jong u tempur. Shen shen ki klet ki kam U Trai khlem sngap jingsneng jong u. Bad ha ri shngiam ki kwah ka ngar ïa U Trai ki la tynjuh. Dur khun masi ki saiñ bad thaw ki dem ïa u na sala. Ki bret ïa U Trai bad la burom ki nguh ïa u mrad bam phai. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, jingleh hi jong u khlem kut. ïeit haduh katta katta ïa ka pyrthei ba u la ai ïa u Khun ba marwei jong u, ba man la uwei pa uwei uba ngeit ïa u un ïoh jingim bymjukut. Baroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ngin join ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha ki Jiw, lada nga ai sakhi ïa lade hi, ka sakhi jong nga kam long kaba shisha. Don uwei pat uba ïeng sakhi ïa nga, bad nga tip ba kata ka sakhi kaba u ai ha nga ka long kaba shisha. Phi la phah ki nonglam ktien sha u Ïoannis, bad u la sakhi ïa ka jingshisha. Ym dei ba ka sakhi kaba nga ïoh pdiang ka long na u briew, hynrei nga ong ïa kane khnang ba phin dup lait im. U la long ka sharak kaba meh bad kaba tyngshai. Bad phi la hun ban ïakmen shipor ha ka jingshai jong u. Hynrei nga, nga don ka sakhi kaba kham khraw ban ïa ka jong u Ïoannis. Namar ki kam kiba U Kpa u la ai ha nga ban leh, kine hi ki kam kiba nga leh. Ki ïeng sakhi ïa nga ba U Kpa u la phah ïa nga. Bad U Kpa uba la phah ïa nga, u hi u la ïeng sakhi ïa nga. Ïa ka sur jong u phim pat ju ïohsngew, ïa ka dur jong u phim pat ju ïohi. Bad phim don ïa ka ktien jong u kaba ïaisah ha phi. Namar ba phim ngeit ha uta ïa uba u la phah. Phi, phi duriap ïa ki jingdoh, namar phi tharai ba phin shem ha ki ïa ka jingim bymjukut. Bad dei ma ki kiba ïeng sakhi ïa nga. Pynban phim treh ban wan sha nga ban dup ïoh ïa kata ka jingim. Ngam pdiang ïa ka burom na ki briew, hynrei nga tip ba phim don jingïeit ïa U Blei hapoh jong phi. Nga la wan ha ka kyrteng U Kpa jong nga, hynrei phim shym pdiang ïa nga. Lada uwei pat u wan ha ka kyrteng la jong, ïa uta phin pdiang. Kumno kein phi lah ban ngeit, phi kiba ïa pdiang ïa ka burom uwei na uwei pat, bad phim wad ïa ka burom kaba wan na U Blei marwei? Wat tharai ba ngan mudui ïa phi ha U Kpa. U dei u Moses uba mudui ïa phi, uta ha uba phi buh ïa la ka jingkyrmen. Lada phi la ngeit ïa u Moses, phin jin da la ngeit ïa nga. Namar dei shaphang jong nga ba u la thoh. Hynrei lada phim ngeit ïa kaba u la thoh, kumno kein phi lah ban ngeit ïa ki ktien jong nga? Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka kynduh ïa ngi iwei pa iwei ban dup ïeit ïa U Jisu, ban dup ban pdiang ïa U Jisu, bad ban sngewthuh ïa ka jinglong U Blei jong u. Ka jingsngewthuh ïa ka jinglong U Blei jong U Jisu kan pynlong ïa ngi ki synran jong u, bad ngi pdiang ïa U Blei ba shisha ha ka jingim jong ngi, ba kan dup ïarap ïa ngi ban roi ha ka jingngeit. Bad U Jisu u kren bad ki Pharisi namar ki kylli ïa ka jingkylli. Phi don ka hok ka sot, phi don ka bor aïu ban leh kumne, ne ban kren kumne? Bad ban pynshai ïa ki, U Jisu u kren ïa kane ka bynta jong ka Gospel, bad u pyni ha khmat jong ki san jait ki sakhi kaban ïarap ïa ki ban ngeit, kumjuh ruh ïa ngi. Lada ngim ïohi ïa kine ki dak ki shin jong ka jingai sakhi U Jisu, ngin ym lah ban pdiang ïa U Jisu ban long Messiah, ban long U Khun U Blei. Ka sakhi ba nyngkong kaba U Jisu u kren ka long sakhi ïa lade. U ong, nga ai sakhi. Bad katkum ka dustur, katkum ka jinglong jong ki Jiw, ban pynskhem ïa ka jingai sakhi jongno jongno, ki dei ban don arngut kiba ïeng sakhi. Na kata ka daw, haba ngi poi ïa ka bynta jong ka jingshah shitom jong U Khrist, ngin sa nang ïohi ïa ki lyngdoh rangbah bad ki Sadusi, ki wad ïa ki sakhi ban kren pyrshah ïa U Jisu, khnang ba kin dup lah ban bishar pynrem. Bad kane ka long ka aiñ jong ki Jiw, bad ka dustur jong ki Jiw, bad haba ngi kynnoh ïano ïano, ki dei ban wanrah ruh arngut ki sakhi. Bad hangne U Jisu u kren, ba nga kren ïa lade ba nga long U Blei, hynrei phim pdiang. Ka jingai sakhi U Jisu, don bun ki bym pdiang. Haba u la ong u long U Khun U Blei. Haba u kren ba nga kren na ka bynta U Blei. Ba u ong U Pa, U Blei U Kpa u la phah ïa nga. Don bun ki briew kim shem, kim sngewthuh bad kim treh ban pdiang ïa U Jisu. Nangta U Jisu u kren sa kawei pat ka sakhi, sakhi ba ar, ka long kaba wan na u Ïoannis Baptis. U Ïoannis Baptis u la wan shuwa ïa U Jisu, bad u la pynkhreh ka lynti na ka bynta U Jisu, bad u la kdew ïa U Jisu, bad u la long ka sharak kaba meh, bad u la long ka sharak kaba meh shipor. Ngi tip sharak kam lah ban meh baroh shi junom. Namar ka sharak ka ïoh jingshai na uwei pat, na kawei pat. Ka sharak ïa lade ym don jingshai. Haba u ong u Ïoannis Baptis u long ka jingshai, bad u long ka sharak, nangno u la ïoh jingshai? Jingshai ka la wan na U Blei. Jingshai ka la wan na U Jisu. Kata ka jingshai ka la tyngshaiñ ha khmat ki briew shipor arpor. Na kata ka daw, hadien shipor arpor, u Herod hi u la pynïap ïa u. Ka sharak khlem neh slem, namar ka long ka sharak ba pdiang ïa ka jingshai. Ngi ruh ngi long kum kita ki sharak ba pdiang jingshai. Ïa ka khyllipmat ka jingshai ka la sangeh, ngin sa sah dum, ngin sa sahkut ha ka jingdup. Kaba mut ngi dei ban ïai wad shi wad ïa ka jingshai na U Jisu ha ka jingim jong ngi. Lym kumta ka jingma ka long ngi lah ban sahkut ha ka jingdup. Kane ka long ka sakhi ba ar. Nangta U Jisu u kren shaphang sakhi ba lai, ka long ki kam kaba u la leh. Mynta kane ka jingïatainia baroh ka la jia namar ba U Jisu u la pynkoit ïa uwei u briew ba ïap shiliang. Naduh kata ka por ki la kylli jingkylli, ki la ïatainia bad U Jisu, nangta la poi sha ka jingïakulmar. Nangta U Jisu u ong, ïa ki kam baroh kaba nga leh ka sakhi ba nga long U Blei, nga long U Khun U Blei. Namar ki kam kaba U Jisu u la leh ki long ki kam kaba bun ki briew kim lah ban leh. Bad na kata ka daw U Jisu u ong, ki kam kiba ngi leh ki sakhi. Kane ruh ka ïarap ïa ngi ban ngeit ba U Jisu u long U Khun U Blei, bad u long U Blei ba shisha. Nangta ïa ki sakhi ba san ka long ka sakhi kaba wan na U Blei U Kpa. U Blei U Kpa ruh u sakhi na ka bynta U Jisu, haba U Kpa u la ong ha ka baptisma jong U Jisu, une u long U Khun ba ïadei jong nga, ïa uba nga sngewbha ïa. Kumjuh ruh ha u lum Tabor, U Blei u la kren ba une u long U Khun ba ïadei jong nga. Lyngba kane ka jinghikai bad ka sur jong U Blei U Kpa ka la sakhi ba U Jisu u don ka jinglong U Blei, u long U Blei ba shisha. Nangta don sa kawei pat ka sakhi kaba baroh ki Jiw ki mlien ki pule, ka jingthoh bakhuid. Ka jingthoh bakhuid, haba ngi pule ïa ka Baibl, haba ngi duriap na ka Baibl, ka dei ban ïalam ïa ngi sha U Jisu. Na kata ka daw U Jisu u ong, u Moses un ïeng pyrshah ïa phi, un ïeng ban bishar pynrem ïa phi, namar u Moses u la kdew ïa phi. Kaba mut haba u Jisu u ong Moses, kane ka kdew shaphang san tylli ki kitab ba nyngkong kaba ngi pule, ïa ka Torah. Bad ha kine san tylli ki kitab ba la thoh da u Moses, u kdew aïu, kdew shaphang uta u ban sa wan hadien jong u, uta u ban sa long ka sharak na ka bynta jong ngi, uta u ba long ka jingshai na ka bynta jong ngi, u kren shaphang jong no, U Jisu. Na kata ka daw u ong, phi don bun ki lad ki lynti ba pynshisha ba U Jisu u long U Blei shisha, u kren da ka bor jong U Blei, hynrei phi pat phi kyntait. Kane ka long ka jingma kaba ki Jiw ki la ïakynduh haba u Jisu u kren kumne. Mynta na ka bynta jong ngi ruh kajuh. Ngi don san tylli kine ki sakhi ha khmat jong ngi. Palat ïa ka san tylli ki sakhi ngi don na ka bynta jong ngi. Hynrei bun ki briew kim pat don ka jingïeit u Jisu. Bad kaei ka daw? Ka daw u Jisu hi u la ong, u Pa, lada phim ïeit ïa U Blei U Kpa, phim lah ban ïeit ïa nga. Ka daw jong ka pop jong ka pyrthei, ka daw jong ka jingjot jong ka pyrthei, ka daw balei bun ki briew ki kyntait ïa u Jisu, ka daw balei bun ki briew ki sngew tlot ha ka jingim, namar kim pat don jingïeit U Blei hapoh jong ki. Lehse ngi long kiba pyndep ïa ka niam ka rukom. Hynrei lyngba ka jingpyndep ïa ka niam ka rukom, ngim lah ban pynngam, ngim lah ban pynsngewthuh ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ban ïohmad jingïeit U Blei, ngi dei ban shong ha khmat U Blei, ngi dei ban pynlut por ha khmat U Jisu, peit ïa ka khmat ba tyngshaiñ jong u, bad mane ïa ka khmat ba tyngshaiñ jong u, duriap ïa ka jingïeit U Jisu ha ka jingim jong ngi. Te ngin sa roi ha ka jinglong U Blei ba shisha. Ko hynmen ko para, to ngin puson haduh katno ngi don ka jingïeit U Blei. Khlem ka jingïeit U Blei ngim lah ban ïeit ïa u Jisu. Khlem ka jingïeit U Kpa ngim lah ban ïeit ïa u Khun. Namar kine baroh ki long kiba ïasnoh lang. Khlem kawei, kawei pat kam lah ban urlong. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ban ïoh ïa kane ka jingai halor jong ngi. Khnang ba ngin dup ïohi ïa ki sakhi, ngin dup pdiang ïa ki sakhi, bad ngin sa long kiba ïeit ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa ngi kiba laitluid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïarap ïa ngi, ba ngin dup ïaineh ha ka jingshai, ba ngin dup ïaineh ha ka jingshisha, ba ngin dup ïaineh ha ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ngi, ban dup kyntiew burom ïa me ha ka jingim jong ngi, ba me long u Messaïah, me long u Khun U Blei, me long U Blei ba shisha. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi la ha me ko Kpa, la jingai u kawai. Ngi long u ka u Khrist, dei ban tiew ïa jingkor jingtynjuh, ban long u kpa bha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi la ha me ko Kpa, la jingai u kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ka jingai sngewbha kaba ngi tyrwa ha kane ka jingkñia kan pynkhuid ïa ngi barabor bad kan ïada ïa ngi kiba tlot na baroh ki jingsniew. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bym jukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, kaba ngi ai ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang naduh ka dohnud ban dup dap da kane ka bor na bneng lyngba U Mynsiem Bakhuid, ba ngin pdiang ïa U Jisu, ba ngin ïeit ïa U Jisu, ba ngin ïeng sakhi na ka bynta U Jisu, ba U Jisu un long u nongpynim jong ngi ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Ngi thrang ïa U Jisu mynta ba ka bor Jisu kan treikam hapoh jong ngi iwei pa iwei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Gilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu la hikai ïa ngi da kaba aiti ïa ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngi kumjuh ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingduwai retreat inner healing ba pynkhoit pynkhiah ïa ka met bad mynsiem jong ki briew. Ngi duwai baroh kiban sa wan ba kin ïoh pynkhreh na ka bynta ka Paska lyngba kane ka retreat. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Lap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong khop ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. ko Pa, Blei ko Khun, bad Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai bor ïa ngi lyngba kane ka Eukharist bakhuid. Me la ïarap ïa ngi ban pdiang ïa ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Bad me la pynkdang ïa ka jingangnud jong ngi ba ngi ruh ngin long ki sakhi na ka bynta jong me. Ka jingshai jong ka pyrthei, ko Jisu ba ïeit, wan sha ka jingim jong ngi, wan sha ka ïing ka sem jong ngi, wan sha ki bapang ki bashitom jong ngi, wan sha ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam, wan sha ki briew ba tlot, wan sha ki briew kiba la sakma, wan sha baroh ki briew kiban wan shim bynta ha ka jingduwai retreat inner healing. Ba me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, me nang pynjanai ïa ngi baroh, me nang pynskhem ïa ngi ha ka jingïeit, ba me nang pynroh ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi, ba ngin ym bakla lynti, ba ngin ym kyntait shuh ïa me, ba ngin ym len shuh ïa me, ba ngin long kiba kohnguh, ba ngin long kiba roi ha ka jingaiei, ba ngin long kiba roi ha ka jingkhuid, ba ngin long kiba ïashitrhem ïa me ko Jisu, ban long ki sakhi na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi ha ka ïing ka sem jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu, ïada ïa ngi, sumar ïa ngi Jisu, ba ki kam baroh kiba ngi leh kin nang sakhi na ka bynta jong me ko Jisu. Ai bor, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, shimti pura ïa ngi Jisu, pynïalam lynti ïa ngi Jisu, Jisu, ai bor, ai bor. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, pynkyntang ïa ngi Jisu, pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei kiba duwai ha khmat jong me Jisu, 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 Jisu. Pynshlei ïa ngi baroh da ka bor thymmai jong me. Pyllait lut ïa ngi na ka jingteh jingkhum baroh, ba ngin long ki sakhi na ka bynta jong me Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu. La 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 la. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka sakramen kaba ngi la pdiang kan pynkhuid ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai. Bad ai ba ki shakri jong me kin laitluid na baroh ki pop, bad kito kiba la shah teh da jingïatiplem basngewrem kin lah ban kmen ha ka jingpynkhiah bapura na bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Ko Blei, ko Nongda ïa baroh kiba shaniah ha me, to kyrkhu ïa ki paid jong me, to ai jingshngaiñ ïa ki, to ïada ïa ki, to pynkhreh ïa ki, ba jingai na ka pop bad la lait na u nongshun kin lah ban ïaineh barabor ha ka jingïeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 58. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.